Te ya ka ba menta ka sngi ngi pet ke ke balajia ha ka por ba upol utho ya ka we na kita ki kat ki ba paunam jong ka Bible kata ka dei ki kam jong ki apostol ngi pet ru hadu ka no ba ki Kristen ki sha le ben lek ha ka por jong upar shanero ke ba ula le ki bat kum no ru kini ki Kristen ki la ban ya sha ya kita ki jing ya le bat kum ju ru ngi pet ru ya ka story ya ka khana jong upol kumno ulat ho iya kita ki sithi jengu hakaba ula aimen sim ya kita ki Kristen kumno ru ban em kum ki Kristen mat kumno ru ban tip ya Jisu lengba da kita ki sithi jengu te ya ka ba mata sngin ye pet ken shapang jong ni ka we ka story ka ba pau bha ka ba de shapang jong upol bat Lukas. Tega flame kelas dang da bang ye i bau Lukas ula lej po rom naga banta ban lej juga ia upol bau dan hapo patok ula syak patok haki roman. Tega jing temo jung uban lej uban yo ban ya kendu ban ya kren shpang jong ka gospel ten rei andala poi hapo rom pan Lukas ulu ye i ba ki roman gila thang im thang pet ia kita ki ju lane wat ki bade ki roman ru ki bala kala long ki Kristen bagila thang im ki bagi longkum kita ki dong musa ken. Ti anda hawa Lukas lu iya kani ke jingle jang ki roman ula isir khai kumta umnut syu kan bandrung sipo jang kata jaka ti kumta ula phaidian ula le sya kata jaka hakaba ka Priscilla baru Aquila ki dan ken baki ya lumlang ya kiti pai Kristen ki balasya iben ki balasya kentaj haki roman baru kilap syongri kumne nakadau baki tinggen yo baki roman ki penyap ben yaki tekar baki nang ya syong hangta de Lukas ula ang haki baki la deben phenna na kata jaka namarba ka jingle jang ki roman kalong ba isir khai ki Kristen ten rei ka Priscilla kalong ang oba kinya phet shei namarba kimran jakashu pasaka weru kim kwa ban i no kita ki parabanget jang ki baladan hakata jaka kamtam le kita ki roman ki balak la Kristen te kiteng ken yo ba kita ki parabanget jang ki yap no hangta yo le se ki sha le ben ru bat kumju ru yo ki phai biang sita ki jinget ki barim yo kin poi saka pop ru ki perkhat ya kata ken ka kham sneu ken lada ki longum ta ten re Lukas ula ang ba lada pet ki jingle jang ki roman haba ki la penyap ben ya kita ki Kristen ki le ra ki hapo ki arena baru bat khanlum bat khana bat teman ru ha ka ba kita ki merat ki mreng kumu khlau sing ki la patar ya ki la penyap ya ki la syadat baru ki la syak penyap khmat jang ki pajba te kalong ka ba isir khai kin hadu kata-kata ten re wakila bat ka Priscilla ki ang ba kin lek sei namarba kimran jakashu melek seno dan raya ka bamantaru kidang ap khmi lanti ken ya kata ka jinglat jong upol na po patak wanda ba ula laj mo ken unyalam ki sei ban yalam kot kum kata ka jing pha jong bele den rei Lukas pol ang ki ba ngimtip yo le se ba upol unom laj shu na po patak kin yela kum no te ba khadu ka Priscilla bat wakila ki ang ba haba kumta te ki nget bet kum gajing penya jong blai ken ya ke kaban sawan ten re ya ka mentapat kin saya sya shwa shipor bat hadin pat kin saya perkhat kum no ken bakin le te kum ba hadin ka to ne sngi le i ba kila se yo pol pa patok baru kila bishar yu angni kil ang ba udai uri basneu ba wan ra ya ki jing kulumar ya ki jing thok ki jing shukor ka jipen pat ya ki shnong ki thau ki jai penriu ba pen pat ya kaniam kurkam ya ka jinget jong gi breu ya kriti ka dustur ka kalsyar baru ubaya thu lepa shapang ki ba om sngo yahab baru ula kren shapang jong gajing i nhandai panban ula panpai padi gi brio ten rei wala kataru pol usu dembe spo usu snga ba kata gajing kan tho jong ki long kumba ka por ba ki bishar gi Jisu ba shikentin ru angin ya ka sentur jongo te harin anda ba ki ladab an bishar yu ki la thap beng yu spo patong te kumba harin ka to kene sngi pan lai i ba Lukas ula ya lat ban le rong hapo jong kata ka jaka bagi sebendi upol ti hangne ken Lukas ulas dang ban yo ban ya keren war upol baru ban perkhat kumno ban tho shaphang jong kita ki sithi bar kumju ru kumno ken ban tho shaphang jong kata ka gospel ti hangne ken Lukas ulas dang ban yo ban ya keren bar upol na ban ta ban tho shaphang jong kita ki kam jong ki apostol ti andre upol pade karan kata ka jing e hu ba lada utho uting kin yo kapan mi ya ki jing kulmar marba kidon kato kani ki sithi jing ki pen mi ya ki jing kulmar kin hakaba ki briu kim sngoth thau kumta kila shirut kila yamai kila yania tenre Lukas pade ula aimen sim yo pol ong ba kita ki bom tip ya ki jing sisha ki pen mi be ya kita ki jing kulmar bar usoitan utrai bha ken hakita ki briu ki bom pat sngoth yo Jesus Christ tangba kane ki jing tho kalong ba pen e ken
ya kalenti kumno baki beriu kinde ban wat hapdeng jong kita kijing ya berkumno ru bakin sensyar lane kumno bakin tip ban yat kum kata ko hukum jong Yesus Kristus ken namar ba hakine ki kam jong ki apostol la yi baki tho shibun ki ba ki apostol ki lele kumno hakapor jong jenjenjar kumno ki alab yu Kris bat kumno ru ki batai shaphang kata ka rukom kumno ban le ban yo ya kijing pan ken te hangne anda haba Lukas ula keren shaphang jong te ki te kala kham tik ken yo pol tang ba pol umpat long ready hakne kapor te kata ko ke sngi dang step lai iba kata ko ke beribu to beribu kila wan rong hapo ajang kata kon hon jong ki baru gani kariu kan thai kila bit snam baru kala thu akiba ki roman kila penjat ya ing sa jongka kila penyap iki beriu bar kumju ru kila penyap yo khon jongka baru yo tengah jongka tianda haba kala thu kunta kita ki pajba kala tingkin ki ting yo ba ki roman kin wan sya kata jaka ba makir ki dan yo ki sya penyap dosman te harin ke persela baru kilar kila perkhat kumno kin bakin le namar ba kita kijingma kila nang poi hajan kata ka jaka sa jongki tiharin anda ba Lukas ulatip ya kata khubor tem ur wur ulai jathu hau pol na kabantaman le kumno te hangne ka jingthmo jong Lukas ka long ba wa amen sim yo pol ba un persang na ban perkhat ken shephang jongki kam jongki apostol ban tho ken ban tho ru na ka dau ba ka don kam kumno ban amen sim ye kibriu kumno ru ban hikaya ki bakin yalap yo gospel Orkum juru walada kisam jing ru kinde be ban spriang ya ga gospel jong Kris bakan poi keleng sodong perthai walada kisam jing ru kita kijing kinomla kan khanglan ya kata gospel te ba khadu upol ru ularai ba un hikai ya u Lukas kan ba un tho orkum noru ban un yathu kan ya kata ka story hagaba dei bar kita ki kam jing apostol te hange u Lukas ru lasdang in ban shim ya kata ka account dan kata ka jing tho kum kata ka jing batai jong upol u apostol te hangne upol ulai thu shwa shphang story jing u ba mo ulong ubriu ubalai iben ubalai isi yagi Kristan hadu kata ubala penyap ben ru yaki ubala beshnang baru ubala kentai ben yagi Kristan hadu kata Ndrei ke jing sedang jeng jing isi jenggu kamdei ke bala sedang no uhi ndrei kami nakadau jeng kiwi ki para Farisi jenggu ha ka ba kila sapriang yagi khubor ki balam ler shphang jeng ki Kristen ndrei upol ulang ba kasin barangkong uyo iba ke ba ki Kristen kila I kumba kambiat light kum nakata ka hukum jeng ki ju baru le thu shphang jeng Stephen kalong ba uyo iba Stephen udai ubriu ba jamnon udai ubriu baju ai shikbadung bayalab syagi badung berkumju ru udai ubriu baju syang wan bam mendi lang berkibri bebuaj ulai yalab ru shphang jong Yesus Kristus shphang jong kita ki egi kamba jong Yesus te Henry hadin pan ke ba kata u galong ba anda haba Stephen ulai yalab shphang jong ka temple te Stephen uang ba ka temple jong Yesus Kristus ne ka jaka bermane yu Yesus Kristus kamdei shu tang ha ki sinagog Ndai la bermane u hakano kono ga jaka te yakane pat upol usngthu bakane kala long kum bakren ben yo bule namar bakat kum gejinget jogi jo la bermane be yo bule tang hapo jong ka jing manel ne ke temple jogi te hadin anda hapo Stefan ula yalap shafang jong ka temple balap bermane yo bule shine stakat ba kibriu kiman waru uyalap ba ujisu de mesaya kumta kala ki khlut kin yo usngau kum ba ula kren ben yo bule ya ka bor jong bule Kiwi ki para Farisi jong uru kila kan syat ba andai ban penjap no yo Stefan tenrei anda haba upol ulale ya kata kadan kin kata ka jing kata muslim jong tang ba ka bakhadu nyau ken ya kata ba kalang ka ke ba kentu yu ulane ka bakta yu pomdei ban le kunta bat hakata ka por upol umpat nguthu kalang bas new ken ke ba ule namar ba balai ba udang im kat kum maka anjong Moses ken Ti kumbala ong mene ba kita ki Kristen ki badon hapo jong Roman ti gila im ha kejing im ka ba jenjar sat hadu katakta ti kumta gila ya pelan ban pha no da sithi sipo Ephesus khanang ba kita ki pai Kristen ki badon syata kin aja kalem yaki khanang ba kin lai sa no sipo Ephesus ti gila pha hau tau khna bun lai aishwa yaki sithi khanang ba kita ki pai Kristen ki badon hapo Ephesus kin aja kalang yaki bakin syong sa lang ti kumta hadin palai ba kata ka khun jong utau orang ba sipai jong Roman kala sitom hadu kata te kita ginong pen khia ki bana po Roman kimla ban pen khia ya kata ka khun jong
kum tahu la khuslai hadu kata-kata namarba kadai ka khon ka banang kong jong uru ukwa eka bakan im namarba kadai ka dak snam ka banang kong jong u te kum baharin ka tukan yasngi pali I bau tau khna bagi apha bau lech po Ephesus lai I ba kamen yap jong ko kalon poi pat haying jongki te ko ta ke lai kulmar ke lai snosi ka jingting ru kala kem baru ke la snokut lat kim tip shu ban le kum no ken ban lait na kata ka jing sneu ka bala ab yaki te kata ko por ka siasru ula perkhat uang ba ula ong ha ke la ba kila dai ban yeng ban yela persya ek te nong shun kham tam le yo nero ba pelong yaki kum kim rat kim reng kim rau ki basya te ha kata ka jing yap te kumta ula ong ba kila dai ban ra yaki waj yaki sti jengki yaki som jengki ban yela thma lada ki yap ro ten rei okila ula ong ba ka jing hika jong Jesus Christ kam lang ban yela persya ka benin namar ka benin ane ki khmat namar ki khmat te kata ko por Lukas sudan kin ula ong ba kadai kum ba ong okila ba kim dai ban yela persya ki bri lada ki le ka basneu lada makiru ki pen phai ka basneu kamon kam dan ken kata ka jing pher ba makir kilang kiju hi kum kita kinong le sneu ten rei da ka jing e jong boleh kumbala ang ba ujisu la jap hala ding phna ye jing sneu to ai ba kin ya sha ek te jing e balang ba jong kata ru ki bru ke se I kin ya ka jing e jong kris ten dah ba ul ang kumta ukasias pat nomor bala trai pelat kata ka jing dam msngau thu iru ya kata ka jing kren ka ba kan jaman sem te hapo men stem hapo dono jeng ula lombet ya kata ka jing sneu ba un hab ban yala persya ban ra bet ya kata ka waj ya to som jeng u pan penyap ya kita ki roman te hangta kalami ru ka jing ya pa ya pra hapo jong kata ka kon hun jongki kidan ki bakwa ban yala da ka dok bet andai kidan pat ki wei pat ki bakwa ban yala da ka men sem baru da ka jing hika jong Jesus Christ te kumba hadin ka to ka nesngi le I ba Lukas ula lej ban jongo ya upol hapo patok jongu ten rei kata ka por pala I ba iman ba Lukas kala kan kata ka jingmut ci perkhat jengku namar ba anda ba ula perkhat uli I ta jing sneu ba kaman ra ya kata ka jing kala kata ka jing yesha jong kita ki pai Kristen tugum tau la ong haupol ba kani ka jing yesha jongi I kumba kamera ba baru kampan pau hiru ya ka jing I persya ya kita ki nongshon namar ba khmat jonggi roman kadai ban ka jing shim kabu te u Lukas ula ong hopol ba ka bahaban sange no yakini ki bara kum kata ka jing perkhat jongki baki nam dei hiru ban tho yaki kam ki apostol namar ba am iman tai ken ban yalap kumno ban im hapading jong kita ki jen jar kumno ban yalap ya gospel rei upol per ulama ya Lukas ula ong ba me melabet hadu kata Lukas memtep hadu kanno ba Jesus Christ ula sha aslam na banta ki pop jongi na banta jong kita ki jing bom hak akhmat jong brio ya kita kijing syak le ben kijing syak le kha ya kita kijing syak kondam kijing syak kentat handrai pen banu jisu ula ba be jing phna jong hang te halor kalbari ban pendam ya ka hak jong blai man syak namar ki pam bar kumjur u blai jisu Christ syam la phaidin baru syam la give up na ka banta jongi khana mat pendam ya kata ka aka na ka banta kijing perlai lui yangi bangin yo ya kijing job halor ding phna kijing mi pat jong te kum ta mangiru ngin ya syak lam na ka banta kata ka met jong Christ namun ta kata ka jing syak shitom jonggu kum ta ngim dei ban phaidin kum bok Chris ula syak nam ta jongi ngin haban suffer lang le ban mat lang ye ti jing ye te anda haba upol ula ong kum ta te Lukas ru sedang ban pegi skor bat hang ne ru upol ula ong ba ladang ipe sekading phana ka e ka bau Jesus Christ ula le ngin dei ban kan mau ken ba ka jing ye ke syak slam kum bau tra Jesus ula ya syak nam ta jongi bar ka jing ye ru kalong ka basbon ka le sabon ngin ka jing ye baru kam jupi hun ka jing ye kam julak sarang yelade kam jupan mang kam julak khlem akor kam wat tangi ki ru yela ka jang kam shat ban khi bitar kam tharai sniu ru kam kemen ha ka jing bam hak hanre ka yai kemen lem bat ka jing shisha ka jing ya sha aslam baru ki bara ka ya sha jam ngin ka jing ye ka nget klo ki bara na ka banta ka babha ka kermen ki bara ka sha ru ki bara ka jing I ru kam nom du no kan lan no ru hanrei ka jing I ka de ka bayai ne tat hadu bakut kisngi ki ya namar ba ha ka jing I yo iru ya oblei namar bo oblei udai ka jing I tianda ha ba pol ula angkum ne Lukas ula sedang ban snothu ya ka jing mo ka jing I ba hadu kat no ba ka jing I kala ka ba penla ya brio ban ai jing kerman ban ai u ya kata ka jing tengan kun sim baru ban ai kata ka jing ka bayai sha slam tat hadu bau belum sawan syau yu beriu kan
Te hangneru polo le thu ya ka story jing u ba lo ang ba mangaru chisin ngalalong tawe beriu bala isi ba ye Kristen bala penyap ben ki bala eben ki ro ta tala ta yalap le ba Jesus Christ ude Messiah ke jing kiu ka ta ke jing khlej bang kwa ban pendap ba ye ki to dan re anda kala poi ba kata ko por jong trai hi lawan herna banang ban khot ya kerteng jenga baru la pen kelai nga baru hadu ba lo ang ba sol balai ba mela leben nga mela penyap ben nga te hang taging sustuken but upol ru ang ba ongat ba kita ki breu ki bale ban Kristen ko igas ngi ba Jesus Christ kata hi ke mesim jengki kenapa kin sngotu ik e ke bakile rei upol per ang ba walada kata ka ya la ni ka por jong ble kan batai hi nak mantam pen kelab mod ik ki breu rei maki par kumbau ble lo hukum makin dai ban yalap ya gospel makin bad yo sembai bakin yalap ya jing iet ke gospel jong blai kin nam dei kin ban sange lane ban phaidin kin lane bakin update ya ke bau jisu unle na mata jong ti breu andai ga wai pat ko hukum kalang bakin haban yalap ben wat hapadeng jong jing snew wat hapadeng jong kita ke jing shale ben ru namar ke jing iet ke basisha kalang kumta kumbau jisu ulale nak banta jong ki baru upol bula ong hau Lukas ang ba ada men patman hi ya ka pop lo ta jing sha panrem ka jing im jong me menom song thu ru ya ka jing e bat ya ka jing map e jong Chris haloding phna na banta jing ki pop de hangne ru Lukas las dang ban peshkar ke namar ba ila de gentil empat jus ngau thu ba ka e ka pop e ka ta ka jing palat ru kumta mantau las dang ngin mas ngau thu ken anda ba pol la hikai u shphang ka jing e mar shphang ka pop mar kumju ru shphang ka ta ka jing ai e jong ble kaba ula ai lengba kaba open pau hau Jesus Christ ken ti hadin lu iru ba orang ba sispa ba kerteng galas la khuslai ru kata kata na marba kala nak trai kata ka jingpang ya kata ka khun jong u ba ka shang gas nam hau khlai jong ka te kumta kita ginang sumar ki bana po rom ru kimla shu ban sumar ka gila kutlat te ba khadu ula lej ban kenya ha kita ki blai git khen jong u bat ru la khami lenti ba kata ka khun kan yo jing pen khia kan na kita ki play I kumba dan jing kerman kan ba kata ka jing pen khia kan wan te hadin lo perkhat ba yo le se dei ba ula le pop no tin re ula perkhat baru kata ka pop e ba ula persya ki briu le ne yo blay ru kamdan te ula perkhat ya kita ginang shong patok ru ba yo le se ba usya dat kala ki blay jong ki yo le se jisu pen sitam yo khun jong kum de kum tai tang ba perkhat ba ma shule tang kata ka duti jong amdai ba ule ma henrei usya kontrol ka sarkar te wat kita kinong shong patok ru teng kum yo pol udang khot yu bakin ya yat kai lang udang pelak kin yu na patok ban ya kren shphang ki kum ka jing kwa ka sim jong te kata ka jing ya kren ru bat upol ula kren kin yu shphang jong jisu ten rei imat ba ne urang ba sispa umla ban pediang ya ka jing kren jong pol pasakawe ru wan na ka dem tanrai te kadon kata ka jing ya clash ne ka bompat nguthu ken lada batai makana ru shphang kata ka jing sha jong jisu krisala ring phna baula ba ekipap kumju ru ya ka jing pang jing khuslai te ya ka bamanta uni orang wa sispa umpat la pen bedang ya ke ba pol ulah hikai ulene ulah thu ho te garba kinang ya kisingi ki por I ba kata ka khon jong galas klanang ring dot ken bala trei palat kata ka jing pang baru I kumbakan yapna te kum tau galas spot ula lech kita ki blade ken jong ula duai ula mane yaki bat kata ku kurim jong uru kala lech lang ban mane ban duai lang kita ki blade ken jong ki hendrei hapo men sim jong ki pat kisngau kumba kamdon kata ka jingta ru lane ban ong kata ka jing kentur ba kita ki blade kin ai ka jing khia ha ka khon jong ki kumta gilai kulmar paramaki hadu ba kani ku kurim jong u kala ong u badena ka dau ba melale pop haka por baka khai ka khon jong ka ru por baka pon ru mau le jele thamau le penjab brio bat anda kata ka khon jong ka kalami perthai ru mau umdan tekni ka kami jong ka ha ban trut hi ki mau ki ding ka ha ban masahi tukum ta ka lakta ken te mau ru lang ba ka dei ka duti jong u ba u hab ban pen kongo ye ki he ki han lem kum ta kata ka kardan ka ba udan unsha slide na ken undu ru ya ka jing kamai ma tukum ta u hab ban le ya kata dan rei makaru kalau ang uba le nakadao yo le seba ule iet mo ya kita ki Kristen hadu bagini ki ble jongki ki ma jengki ki ngasam jongki mo uang unle iet shino namarba usu syakri ken ya kata kam hak jeng sisa prabriu
haban le bahai kata ka jing long para bru amdai pat bau mane ki ble jengki telada dai bau mane ki ble jengki undai ki hak kin ban yo ya ka punishment tang bau klem mane u kan tai ya kata te hadin pat uang ba lada kini ki ble jengi kimla open khia ya kani ka khon jengi umban se un haban le khat dau tau doktor jeng kita ki greng bal angen o jisu te anda bau lo ong le kumta kala nang khi khlut in kene ka kurim jeng o ka ong ba kade kene kin ka jinget jeng me te mo o paru ong ba ka baha ban i bet ya kata ka briu ba kan yap ban ya ka ba yo ya kata ka jimpen khia la dai da no no briu ban ka no ka jinget te anda bau lo ong kumta kala mai kala nia o tang mo o paru la sngap bet te kata ka we ke janme lai i bo kasias ula pen khre ek atiar harangkat ba kita ki konhon ban le jele persya ik roman nagamanta ban pelaj ya pol bat ya Lukas naga jing syaset bendi te kila ya penyap ru ya kita ispai roman bat andal apoi ha jaga set ya pol bat ya Lukas te hangne upol las nang kala ya kasias ula angba kani ka jing le jong me kare ki wasneu ka bami na donot jong me hi ba me i ba ki we ki le sneu me ru me kwa ban pan phai de ka basneu rei kane kam de ka jing hika jong Jesus Christ an reu kasias ulas ngaudam bulong ba ka jingkren jong me pol kare ka jingkren bet mem sngutu bangalawan khnang sene nakamanta ban pelat me khnang ba men ya ban ya lap suk ya gospel an reu pol ong ho ba mem pas sngutu ya kata ka jingsha nakabantau jong Kris inde ban kit lang lane ban ba lang ya kata ka jingsha sitom jong Kris hakamet jongi namar ma ur ulasha te hakata ka jingong jong pol kumta te u kasias sngutu shai ba pol kren kumta ula phet na ta ka jaka ula ong ru to men ya yap hang to po phatang te kumta kle phet bak na ta ka jaka te de namar ba kala jia kata ka jing kulmar ha ka ba kita ki sipai roman kila sya pen yap kita ki Kristen te kumta ka jing kena ka lej be shau pol ba galas ula ong ba ka de ka jing thmo ka palan jong pol ba ula hukum ya kita ki Kristen bakin wani hartma ya kata ka patok jongki ten reu pol ula ong ba kamde ke e ba mi na u barum o klam ai hukum yaki baru kita ki breu ki bale ki de ki breu ki bale kat kum komon jongki baru ki bom tip ire yo Jesus Christ te hangne anda ba upol ong kumta te ugalas kala kham kata ke yu namar ka we ru kalong ba ugalas u kham shane yo pol namar ba ka ek ba ukren ben pa usngau ba kadan ga jing shisha ke nyaka te anda habala poi heyeng pan ugalas loi e ba kata ka khon jung u kala place nam namar ba kala trei palat kata ka jing pang yaka te kata ko kurim jung ur kala ngosi kala yam saba kata ko khon jung kar ko de khon banangkong telada kan khlat kamon ba kalong ko bas ngosi wa sherkai gen yagi mi pa baru kan temangin gen kasem te kata ko por go galas le i ba kata ko khon jung ur kala sitam jor bar kata ko kurim jung ur kala khoslai ru kata kum taw la perkhat gen ba un hab ban khat yo Lukas khanang ba un pen khia ken khon jung ten rei kata ko por ban u Lukas udang ya slok bat kini ki beri ki basong patok ki badegi Kristen hi bakila syaset patok ham nero te ulong haki bakal apoi ki sithi no nero ba kumba hadin arsngi lai sngi ba maki kin hab ban mi hapo jong kata ka arena khanang ban penlong ya kata masa ba maki kin hab ban mare ki hab ban syabe haki taki klagi sing khanang ba kita ki klagi sing kin yo ban bam yaki kin yo ban patar yaki te ndah ba ulong kumta kle yating kin mar bagi don sagi khunlong khana ten rei Lukas ulong haki ba pen kata ka jing sya ya kita ki jing e ya kita ki jing pang hakamen ka phat hakadok jengi kalong tang sipor hi adang isya tang sipang hi ngin sayo thia ten rei anda bangi la pej pat ki khmat jengi ude jisu ubala pen mi pat pat yangi namar bangim dei banting ya ki jing yap namar ba jisu la jap ya ki jing yap ula mi pat na jing yap kumta anda ba ula pen mi pat yangi na kata ka jing yap ngin sayo ka bandan lang rengkat badu te anda ba ula ong kumta ru makiru kidang don kita ka jing ting ka jing long do tang ba ulong pat haki ba kindai ban duai ken ya ka jing duai jong ukpa ubah paneng te anda ba ula duai kala ai ki ya ka bor baru kala pentengan gen yaki te hadin loi i ba kita ki syakri kilawan khot yo Lukas pat ula poi hayeng anda la poi Lukas ula sumar ken kata ka khon jong ugalas te anda ba ula sumar te kala sitom jorhi te ha ka jing sumar jong ur kila yating hi te ki mi ki pa jong kata khna tang bakim bat se ki haban ailat te kata ka jing sumar jong Lukas ru ula thau ya ka diel baru galas ula angba udan kam ya ka persila bat yo akila bakin wan kani ka jing jengu khnang bakin ya duai ken nakabanta jong kane namar ba marwai unom la ban le kane ka kam te kumta ba khadu u galas umban se un hab ban le shaka jaka sa jong ka persila bat okila ban khat yaki bakin wan shi jing jengu
nakabanta bakin bu ya jing duai harangkat kata jing sumar jong Lukas ya ta khon jong ki tenre ya ta banta bagi penkhia ya khon jong galas bagi ya selok ya ke yeng jong u galas bat ya duai nakabanta ka khon jing uban yok khia ikhlem pen i kin hangne katkum kita ki nong tho kita ki director ki ong ba kam ya hap an pen i hangne namar ba kalong kumba pen kelaniam ya brio kumba ya lab ya jisu kumba kam ya hap kin hakene ka film pen i kita ki egi kumta kila skip no baru kila ailat no ki brio bakin perkhat hi te harin kumba arsni laisni pali i ba kata ka khun jong galas kala yo khia baru kata ka kami jong ka kala kemen gen ya kata ka jing yo jing im jong kata ka khun jong ka tenre ki bas ngusi pat kalong ba kita ki kristan kin hapan man ya ka jing yap ha kata ka jing penlong game lan ka jing penlong tamasa jong nero bakin hapan sya ya kata ka jing sya patar ka jing sya daj ha kita ki sing kita ki khla ti hangne hiru ka film kala poison don sya ka bakot bar haswa bakon kon upol ula pule gen ya kata ka shithi jong ong ba kares jongi kata ka jing maret thong jongi keempat kun taranda ublei ulong yangi bakal akut kata ka por kasingi kaya jongi or upol ulong ba kita ki balakup ya kamet jong ukris kin haban sya sitom kumba ukris usya halor ding phana kamkut ba sisin balak bot yu jisu kris kajing suk kawan handre ngin haban sya ngin haban ba ya kading phana kumba kita ki martir kin haban sya ban ngide ban kan mau kumbi kristan galong ba nakabanta bangin yo on pule kene tin jong blai ki bible kadai halor jong gajing mi islam jong ki babon andre gajing hisya ru kalong ba kam dei ba kila mi islam ki babon andre ka ba shisha kalong ba ban pen i ba ukris udai ba shisha kan tagadau ki brio ladakin yap ru ki hun gen ba sakawe ru kalong ba kita ki bali amat shisha yo kris ki long ba ki yasha walada ki syam gajing namar ki don ki brio ki ba walada ki long kristan makna ru ki long kum kasias ken ki kwa baik ban ba ya katari ya kawan menjelak persyabat ki brio ndrei ki ba la yo shisha ya kajing jong jisu kris walada ki yap ki sya na banta jong ki weiru ki haban sya namar ba jisu hiru ulaang ba ukam khrau uta ubrio bala ban sya yap na banta jong porlog jongu Timantang ila poy bakut jong kene ka film tingin sekundu pat ki video dan ki film ki ban sawan kublei ko por jong piru kumju nida ingur yo blei ki para kublei shibon